kalong ka kubor kabanga ko banai hakarukum jong ka jing ai jimut hagibdei bat ki jingïakhih pai ba persha ya ka sorkar bat nga ko ban sedang da ka jingkali bat ka jingkali kalong bali ba ki jingïakhih ki ba jaijai kilong ki ba khlain bat ki bala ban penpoy ni syakathong jong ka jingjaw ka dawhi kalong bala ringi jet ban penong ye ki jingïakhih ki bala ban penmi ye ki jingim saw ki jingkulmar kanong ka kabu ka bakrao ye ka sorkar ba kan kier na ka jingkit kli ka sorkar kan general comment chikadeye bala ki jingïakhih ki kot no tang ha ki jingkulmar but on kadap no ru ya ki mat ki badei bani kren ki badei bani khun ki bakai sorkar kan hap juba hakaba ki briu kini kren no ye ki wipat ki benta kum ki jingye ki jing shepting ki jing red sim ki jing penrem ki bami na kini ki jingkulmar ha ki jingïakhih kumta kanong ka babha shibon la ringi pentikina bagi jingïakhih ki bangi pelong persya ka sorkar kinum thau jingkulmar namar kanong ru kalat ka kabu yikiri shim kabu bakin penmi jingkulmar knaban penpu nam yaki bakhot yaki jingïakhih ngamla ru klem da ai kubli kerpang ikinong elam jong ka khasi students union ki ba kloy ban penpau kumba kila penpau haki kot kubor baki pedeng ya ki jing kentho ki jing wodau ki jing wodong haki bdei bat kani ka jingja kablami hakani ka sing ka bakila penong ya ki jingïakhih wat lada ke la penshai na du ka sing baningkong ba ka jingïakhih jengki kanong ka ba jaijai nga penrem juru ki briu ki ba shim kabu ban penmi jingkulmar hakani ka jingïakhih but ka dawhi ka ba penong ba kini ka jingkulmar kan mi ka dei namar ba ka sorkar kala bakla bat kam shim na penbiang iki bor pahara ki babiang wat hadin bakil tip bagandon kani ka jingïakhih lara ka sorkar kan jin la penbiang iki bor pahara kinong shim kabu kinumi ola ban penmi iki jingkulmar akajuk opon nge penrem jur yaki seng kali kamai ki bana asam ki bala pelong ye ka jingïakhih persya ye ki jingja but bakata ka jingïakhih ki jengki kalong penban kum ka jing pen ibor ka bamia hap dor bat ka i ka belaja hakani kanong ba ka jengi kini kalong ka kubor ka bang kwa banai hakani ka por ka bamenta